Na ka liang jong ka sports club jong ka shnong ka jong ngi, ngi sngew ban pyntip sha phi ki paidbah ri-ïeit football baroh kiba ju kyrshan ïa ngi na ka por sha ka por, ba ngi la hap ban pynsangeh noh shuwa ïa kane ka jingïalehkai first semi final ka ban long lashai ka sngi. Ka daw ka long ba ka jinghap jur jong u slap ka la pynlong ruh ïa kane ka madan ba se kan ktieh bad kan lang um bad kan pynlong ruh ïa ki paidbah nang wan peit kai ba kin sngewthait ban wan peit kai. Bad lehse lada ngi pynlong ïa kane ka jingïalehkai ruh kan ym long ka jingïalehkai kaba itynnad. Te dei halor kata ka nongrim, na ka bynta ka jingbhalang jong baroh, te ïa kane ka jingïalehkai football kaba dei ka first semi final ka ban ïaleh hapdeng ka MLP Football Club pyrshah ïa ka Nyawasa Football Club na Jaintia Hills, la pynsangeh noh shuwa. Bad ïa ka semi final kaba ar ruh ka ban long ha ka 3 tarik, kata ka dei ka sngi Monday, hapdeng ka Seven Brothers Football Club pyrshah ïa ka Khlieh Mawlieh Football Club. Ïa kane ruh ngi la pynsangeh noh shuwa. Te ïa ka jingpynlong biang ïa ka semi final jong kine ki baroh ar tylli ki team, kaba dei lashai ka sngi bad la 3 tarik, ngin sa pynbna ha kawei pat ka por lyngba jong ki news. Khnang ba ngin lah ban pynlong kine ki football kaba itynnad, ngin pynlong beit ha ka por ba ka mariang ka ailad bad ha kaba u slap ruh un duna lehse. Kyrmen skhem ba kine ki taïew ki ban wan, te ngin sa pynbna lyngba jong ki news channel. Te ngi sngew ban pan map na phi ki paidbah baroh ha kaba ngi la pynbna paidbah ïa kane ba kan don ka jingïalehkai football. Hynrei na ka daw jong ka jinghap jur jong u slap, te ngi la pynsangeh shuwa. Te khublei shibun ïa phi baroh ki.